Matip ngaya pulih hai na hai. Bagi sendang bayo abreu am. Ki em news nam tam. Ya kitu ba shong morwai. Ko mamia. Wat mudur li min em temian mea. Nam kum ka ti mayai hapun sai so nap kin chong mea. Ma kertang complete. Tempat jing em jong ma incomplete. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. MLA kanon Shillong constituency uba Adelbert Nongrom haka sipotrek urempang ara cara penrio uloong baki pajba nongsong sinong jong kejela ki kwa bantem ki ai kita ki high level haka jingkren bat kilat patai kubor uba Nongrom ulabu jingkeli yaka Jaintia Hills Autonomous District Council kabalong ka nong yada yaka khandau ka siab bat yaka Elaka Sutnga ba Balei ka Sngap jar yaki kamti daw yong bean ki balaja baro sikata hakathan men Sngap thangsko ula keno ru baka jing Sngap jar jong kini ki arteli ki borsen shar kapen pau shai baka don Lyndet bat ki don kitilang haka kambian bat haka jukopor ula pen pau ru ka jing sokhya ya ka jing sha pendon kam bakla ki briu ki balui tang nakadaw ka jing ban ka jing dong tang ban penbiang ya kita ki high level. Ako aban kereng basay. Wakum buhay na preng inong mikmat ubrang ka jingkir kaliya. Barkumju kinong song jong kajala pura kuwi. Iko aban tip ki ay kita ki high level. Manu badon kiti hakani ka illegal activities kikam baman kikam lebean but hangni ka po na ko anbu ka jingkali a big question mark ya ka district council ka bakam bakaday kata ka custodian kanong pait nong kami ya ka jaka puta kata ka bakam bakaday ka atyar ka ban pait banri ban sumar ya ta jing long try ka hok long try jong iko majab banri khamta makhando ko siap ngabu ka jingkali ya ka JHDC kumu ka Sngap jar pan ngabu ka jingkali ru ya ka Elaka Sutnga Balei pi Sngap jar don ayu Lyndet dari pi Sngap jar kapan pau be jak basai ba lapan pau sai ba ka don keti halor kini ki kambean kani ma ko pan pau nakaliang chwa da jing sukya halor ka jing du jing mensim boloi ki basa exploit tanamar ka daw jong ka jing duk ban penbiang ya kita ki high level.